यहाँ से? कितना है? ज़्यादा नहीं। Oh, it's all rocky kind of road. Oh. ऐसे ही जाना है? सीधा? सीधा। I'm not sure what we can see. We don't go canyon now. Well, watch your, mind your steps. He's making video. He is having got payment coming in. Huh? Hustle, side hustle. His side hustle is Monoliths. You can see monoliths are there. Yes. Can see what? Monolith. Oh, monolith, yeah. Yeah. Please get photograph. So many monoliths are there. Exactly. Correct. We can only enjoy it now. Good we went. Actually. When less people will come, be destroyed. मैं तो गिर गई वो पानी। फिसल गई। Is this the direction? Then hello my dear friend. Mynta ka sngi nga la poi hangne parking. And ngi dang leit sha kata ka jingkieng Mawrah mo, ka dei ka dong Rangkliaw ne kumno ne, te mynta ngi la poi hangne te ngan sa mih noh shabar te khublei shibun. Te hello my friend, sa shisien peit mynta ngi la poi hangne ka parking. And phi wan shane te phin lah ban bam ïa ki hangtei ruh don. Te phin bam ïa ki peit, and da phi wan hangne hapoh, hardei ma kane ka Sunday ruh ym don problem ei namar phi ka bam ka sha ka dih kane katei phin ïoh beit. Te to ngin peit ngin ïaid sha shakhmat sha kata ka lynti. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ha ka jingpoi jong nga ha kane ka jaka. Te to. Are ka tayar peit la sniew. La kylla kali ruh. Phi kren niam? Ha? Kren? Hei. Hano maw? Leh ïu. Tang ngan ap ngan sa thied jingbam ïa phi shaphang mo. Leit shuwa nga shatei mo. Te kine ki briew ki don kiba la wan phai ruh ki don hi, te kiba dang leit ruh don. Te Kine ngi la wan phai. Phi la wan phai ne? Ei, ka jngai ne kumno ban ïaid shatei? Hang la poi, khublei. Te shong ka la dum noh man mo. To. Phi sah shai. Okay to. Mo. Oho, no, jrong lai. Kane kata ka jingkieng, atu shipor nga i nga da kawei la ka rong. Te mynta ki la ïa pynphylla da kawei ka rong. Ada da dei ka por, ha ka por kaba shit ba ka sngi. Te ka itynnad hi kane ka jaka. Te peit kiti ki khynnah kiba kren ïa nga mynta te ki la ïa poi shaduh shatei. Te ki wan kai shane ka jaka, ka itynnad hi, ïa ngan poi hangtei. Te khublei mo paralok, my dear friend jong nga, te sa peit kai kane ka video jong nga da phi ïoh por mo. Tang mo wat ju ïa comment re kano kano ka jingcomment kaba sniew ne kaba pyn, mo, long kumta kaba pynktah mat ïong ïa kiwei lehse kumba nga shu ong noh mo, long kaba pyn leh kano kano ka ktien kaba sngew jaboh mo namar ba ngi dei tang ki para Khasi, ki para doh para snam te ngi ïa ïeit iwei ïa iwei, ngi ïa burom iwei ïa iwei. Te nga kane ka jingkren, kane ka jingleh video jong nga ruh kam dei ruh ba nga ong ba nga pynsarong ïa lade ne nga pynkiew skong ïa lade, hynrei nga ring katkum kata ka jingsngewtynnad ka jong nga ba nga poi sha kane ka jaka. Te kawei ka dei tang kata hi, te khublei shibun, ngan pynkut noh hangne kane ka video. Sorry paralok ba ïeit, nga bakla ba nga ong ban pynkut hangne video, hynrei ngan ym pat pynkut hangne video. Te ngan sa ai shuh shuh mo. Khublei shibun. Te ngan sa pyni biang pat ïa kane ka jingkieng ha kawei pat ka jaka ne ha kawei pat ka video. Tang ba nga kwah ban pyni ha kawei ka video ruh jingshisha te kam da itynnad shuh pat. Oh, ho, ho. Dum mynta sngi. Ym dei ba ka dum te ka la itynnad hi ban peit shispah. Oh, dum ha ngaiñ ngaiñ. Yes. चलो। ए, मेरा मोबाइल क्लियर नहीं है तो क्या करेगा? Nangne mynta peit ngan leit shatei shapoh ruh ka don. Te ngan. Lada hap ban rung ban ïaid nangne shatei. Kane ka jingkieng ka la pynkylla noh ka rong, hynrei tu shipor te, ym sngew ei ei ka dei ka rong job card. Nga i kumba ka dei ka rong stem ne kumno tu. Mynta de ka la mih ka rong stem jyrngam. Peit. Kam da clear mynta ka sngi te ka don lyoh. Te Mynta ngin rung ïa kane ka jingkieng te ngin leit shatei namar ba kitu ki guest jong nga ruh ki kwah ban ïaid lang. আমি স্যার আছো, স্যার সাইডে যাবো। এই সাইড দিয়া। Kane ka jingkieng ka khih. Te lah ban ïaid suki suki nangne. Te Kane ka jingkieng ka khih. Hello. Ha ha. Kane ka khih te hangne hangte khmat ki la thoh te lah ban ïaid suki suki. Hangne kim shah ban ïaid bun. Mynta ka sngi de ka dei ba ka dum kane ka bneng, da dei ba kam dum. Te phi lah ban ïohi bun ba ki. Kine se ki briew. Ringwan mynta. Ki dei kine kiba don bad nga. Khih sha kane ka jingkieng. Kine ki briew kiba shna, ki dei kiba la best palat ban trei ïa kane ka jaka. Te kam da clear bha hi re. Dum beit ngaiñ ngaiñ shispah. Wow, shisha don surok. Khublei paralok, tang katne hi ngan pynkut noh ïa kane ka video, te ngan peit ïa kane ka jaka haduh haei ka don mo. Kane ka video mynta ka sngi ka la jrong palat, ka la poi haduh da ki trai haduh ba ngan pynkut ïa kane ka la poi tang ka 12 ne 13 minit mo. Te nga ngeit ba phin ïa pynlut por ban peit kai kane ka jaka, lehse lada phi ïa wan, phin ïa wan ruh phin ïoh ka jingtip kaba kham bha namar ba Ynda phi la peit ïa kane ka video phi lah ban ïohi ïa kane ka jaka. Te lada phi kwah ban ïohi da la jong ki khmat ruh phi lah ban wan ban sakhi. Bad lada phim kwah ban wan pat sha kane ka jaka ruh phi la ïohi lyngba jong kane ka video, kane ka jingkieng ha kane ka jaka ka long kumno. Te tang kata hi nga ngeit phi la sngewthuh ïa kiei kiei kiba don ha kane ka jaka. Te ïa ngan ïaid nangtai ngan sa pynkut noh. Te to mynta ngan kheit kawang tu soh phi hangtei u don uwei ar tylli. Te ngan ai bam ïa kine ki dkhar mo kumno. Ki sngew bang ne em. वो local fruit, local fruit. कट्टा है, हम तो इंग्लिश का नाम, हिंदी का नाम मालूम नहीं हम, तो हम देखेगा आपको, आप टेस्ट कैसा होगा। Te to kata paralok ba ïeit, te ngan pynkut noh tang hangne ïa kane ka video jong nga, te peit ngan pynkut noh tang hangne hi, te ngan zoom kai ki bridge khyndiat, kai jingkieng mo, te ka itynnad ni ka rong, ka itynnad bha ka rong, ka rukom shna ruh ka itynnad, te ynda phi wan kai sha kane ka jaka ruh, nga ngeit ba phin sa song da ka ja ngan batai ïa phi, lada phim kwah ban bam ka ja dukan shane ruh, phi song da ka ja la jong, te phin wan bam ha kane ka jaka, ka long kaba itynnad. Kaba itynnad bad kaba khuid. Kam dei kum kiwei kiwei ki jaka ki don ki plastik jaboh kine kitai. Hangne te ka don ka jaka kaba khuid. Phi lah ban wan bam ja ïa hangne. Te ka khamtam da phi ïalam ïa ki hynmen ne ki para ki khun ki kti ruh ka long ban wan bam ja hangne. Te khublei shibun ngan pynkut noh ïa kane ka video jong nga. Te U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei ba phin nang bit nang biang ha ka kam ka jam ka kamai ka kajih la ka jong ka jong ka kam kaba phi trei. Te nga ngeit ba U Blei un don ryngkat bad phi ha ka jingïaid lynti ka jong phi kaba man la ka sngi. Te tang kata hi katba ngi dang im ha kane ka pyrthei ngi donkam beit ba tang kawei ka jingim ba ngin im bha. Mo ngin pynduna noh katu ka jingïabeiñ ka jingïakynthoh khamtam kum ki para ma ngi mo para Khasi Khara. Te ki briew la jong ki jong ngi te nga kwah tang kata hi nga kyntu kynpham ïa phi baroh iwei pa iwei iba peit ba ïohi kane ka video jong nga. Te lada long kumno kumno ruh kaba kordor tam ha ka jingim ka dei ba ïa U Blei ngin buh ba nyngkong ha ka jingim. Ha khmat duh eh U Blei u nongbuh nongthaw. Te ka burom ka leit sha u briew bad na u briew kan leit sha U Blei. Khublei shibun eh ïa phi baroh ba peit ba ïohi video jong nga. Khublei shi hajar nguh. Please share and then subscribe ruh lada phi kwah ba ngan wanrah shibun kiei kiei kiba kham itynnad ha kane ka video. Khublei shibun.